Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Nga ïaroh ïa ki nongtrei jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Wat haba ki shah pynduh tulop mynta la kumba 14-15 bnai, hynrei kim ju patiaw ei ei bad ki leit trei man ka sngi. Ïa kane la kren da u President ka UDP West Jaintia Hills District, u Bah Moonlight Pariat, ha ka jingïalang paidbah jong ka UDP Jowai Circle, kaba long ha Seiñraij Market Complex, Iawmusiang, Jowai, ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2023. U la ong ba bun na ki nongshong ïew ki ju ïathuh ïa u ba ki isynei ïa ki nongtrei jong ka District Council. Namar ba ki hap ban shim ram wat ïa u jhur, katno tam lei ïa u khaw, ïa ka bai skul bai kot ki khun, bad kiwei kiwei ki jingdonkam ban bsa ïa la ki khun ki kti jong ki. U Bah Pariat u la kynnoh ba ka party NPP ka la pynduh tulop ïa ki nongtrei, ka dei ba ka thmu ban pynduh pyndam noh ïa ka District Council kaba la pynkha hapoh ka khyrnit kaba hynriew jong ka riti synshar ka ri India. Ka sorkar Meghalaya ym ai ka dwar wow pdai, wow dispose ïa uni u mooyong em leh ba 2 lak metric ton. Ka Coal India Limited ka wan ïachem ka state government jong ka Meghalaya. Da ïaklam ka 50 sien nin snem u 2022, tangba ym ai dwar ki haduh katni. Dei da ym ai dwar ki, ïoh ïoh da tuh ïoh mooyong. Ban ka miet. Ïoh ïoh ka high level plang. Kat ba ngai. Phi paidbah ïap thngan, cha thngan, ïap ja, duh ja loi. Tang ba biang ïa ki. Dei da plok, da dei bi ka jingchakri. Ka jingkyrchan na kane ka kynti ïoh chakri phi. Ïoh ïoh pula ïoh ni mooyong. Ïoh ïoh phi phi kaba. Ki lok kiba ki mooyong. Kiba ki. Ha ki kam business ki bun. Ki bun rukom. Ïoh em ja ki mynstep man ki. Leh ba 2 lak metric ton. Dang bun ba ni mooyong. Wow ïa bylla ïaw. Khnang wow paidbah ïoh em ki. Ka sorkar ïoh em ki. Ka District Council ïoh em. Ka maman kani, ka revenue, ka ro member, ka ro member pait, member khang ne ni right road, ïa ka leakage jong ka revenue. Ne daw ka sorkar, ka rong jong ka sorkar, man ka ko thli. Da man zero, mem poisa. Ne daw mi ki jingawri awra ka lane sodong. Mi ki jingthiah surok. Mi ki rah placard, mi ki strike, ki u bun jait. Ki nonghikai SSA, hynriew bnai duh tulop, dei thiah ki surok, dei ba ym shu tulop ka sorkar. Ki nonghikai ad hoc, da pynduh kreh. Dei daw, ym em poisa dei shu tulop. Ïaroh ïa ka District Council ïa ka MNA team. Ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ïa ka jingïaroh ïa ki. Khlem tulop, 14-15 bnai, kim ju awi ki. Nti bnai i daw. Dei nga ong phi paralok. Kane toh ym toh ka luti ko miat. Ym toh ka luti ko bha. Wow pynshah thngan ïa ki nongkreh jong ka District Council. Nga bun ba ki chongda jhur ine ïaw. Na dem train na 17 ne te. Ju ong ba ki nga. Ïoh ai ki ni nongkreh District Council. Ong ine, ine daw kong. Ine daw kong ïoh ai ki. Ong ïoh jhur le chimram ki ni. Dok jhur ang dok chimram. Kan wan tam ko. I pa mi di. Bok sa i khon i kti jong i. Ka bai skul, ka bai uniform. Bot dur. Khlem tulop, likhi man ka sngi. Nga ong i tang i khyrngiat jong broi. Khamtam ki nongkreh District Council, any day. Tang i khyrngiat jong broi. Tang i kreh lang jrong ka party UDP. Ha kane ka kynti. Nang wa, ïoh ïoh pynim. Ban wan dur ka District Council. Dei bi tuan, kam jong man ka ki por ki mynshuwa. Ami wa ka District Council u duh u dam. Ami lad wa kine ki nongïalam state ite wa pynduh ïa ka Sixth Schedule. Kane Kane ka long ka plan ko ma bha ko ïang ïa ka District Council. Lada bakla jong ki nongmihkhmat ha kane ka kynti, ka District Council ïa ka wiar hei wan hei wan i por. District Council phi tip bha phi i kam ka District Council. Ka District Council ka long ka pait ïa ka dustur ka riti jong nga jong phi. Ka District Council ka long ka ksoh ïa i jinglong trei jong phi, i khyndaw ka shyiap. Lada duh kine, lada duh ka District Council, ka khyndaw ka shyiap jong phi, ïa i jinglong trei jong phi leh daw duh phi. Lada pynjop biang ïa ka NPP, nga ong ïa phi, hadien kane ka election ka jingma ïang ka ïa nga ïa phi. I leh pyntlot bor ka District Council, i leh pynduh tulop ki nongtrei District Council. Ka plan ki toh pynwiar noh ka District Council. Toh ko ksoh ïa ka Sixth Schedule. Ka Sixth Schedule toh ka em ha ka riti synshar jong ka ri India. Ko pait ïa u ïew, ïa i ki khian paid, ïa u ïew synshar i, ïa u ïew kam trei man trei, ïa ka khyndaw ka shyiap. Ka Meghalaya doni, jan ka state North East ni, ko ksoh ïa khyndaw ka shyiap da ki shrei shnong. Nto ka man sha Assam, sha ki don ki state hapoh India, ka khyndaw ka shyiap ko ïeng i, ko shong ko sah ki, toh ka ïong ka sorkar. Dui doni ïa ni Meghalaya, ko ïoh ksoh ïa ki nongtrei ïong khyndaw da i ki trei shnong, ki nongshong shnong hapoh ka state Meghalaya. U Mooyong, u Mooyong baroh ki bru ha Liar Jaintia pyrkhat ki. La 60 snem la dep ki. Ong ki Mooyong Jaintia sa shu snet ma ki. Lut. Hynrei ha ka report jong ka Atomic Energy, u Mooyong nang em u kamwa 600 million ton shapoh. Dang bun u pynti, i kti dang du shi shatak dang. Wa bun dang sah hapoh khyndaw. Hapoh Moochni em Mooyong. Hapoh Mooyong em biang Moochni, kam ta ter ter. Bun rtap em shapoh. Katkam ka survey jong ka Atomic Energy jong ka ri India. Pynok kane por, ïa u im biang ka khaïi bteng, ka kamai kajih, to i lad ka UDP kane por. Wa u synshar ko kane ka 5 snem ko wan. Ïa u ïa u pynkha im biang ïa ka khaïi bteng. Ïa u lei ki chong chan ngap, kam chong bi kani ha ïa u hap itu. Tip bha, bun u ïa thiah ka chong dai. Bun u chan ngap. Ha poi stai si kali, kam dai phi. Ong i tang ka bhon i lem pulai. Tang si ka lem pulai nong. Ban ka ïaw, kani kam. Ïaw dai jia ni, chakhmat. Toi la ka party phi. Wa u synshar wa kani ka 5 snem chakhmat. Ïa u synshar ki bru ïong Riewlum. Nto de ki party ki na ba. Khnang wa ïa u im ka ri wa ka jaitbru ba maya ki ïong phi, ïong nga ki ïong phi. Ïa wa nga ong i, kam man kani. Kam man kani ïa ong. Ha ki ktien nong wa ïong ki poverty amidst plenty. Ban ka jingduk, ka jingduk. Ha bri jingmahajon, jingriewspah, jingbahuh, jingbahai. Dei daw jia kamni. Duna i daw doni. Wa ki nongïalam ha ka state ite, kim em pyrkhat de ki ngai phi, pyrkhat ki shukat de ki doni. Pynlong awai phi. Bun ki kam ki kwah kren de bynta ka ri Jaintia. Bun ki kam ki wanrah ki jingroi jingpar. Hapoh ki shnong ki thaw ki ong phi. Hapoh ki dong ki chnat ki ong phi. Lada kram ïa liang ka chait ka khiah. Kwah wanrah shibun ki hospital, ki healthcare center. Ko ïoh pynbiang ïa ki dawai ji chin. Ha ki dong ki chnat, ha ki chnong ki thaw ki ong phi. I man i em burom ïa ngi. Wan wai wa ka MCH siti Civil Hospital. Wa na pit ribi ne tai. Non wa ka Civil Hospital em ka hospital ko to i khai pun. Ko to ka hospital i bai khynnah. Wa ka na pit ribi ne tai na syrbo. Ka hospital em ka Panaliar. I lem non wa ka Civil. Dei ba ati em du phara doni MCL. Em du thuru doni. Hapoh u suru ba ngi ka MCHY ka khlem ki thaw thiah, khlem thaw dem, khlem doktor, khlem nurse, khlem ki nongkreh, khlem bum, khlem ki dawai, khlem ki medicine. Dei daw ym nud u hiar ka por ha Jowai, ym nud u hiar ha Civil Hospital aiti. Dei ba u mem i. Ïoh pynbeit ïa phi ki nongshong shnong hapoh ka Ri Jaintia ba ïa ki MCH dawai. Neitai ïoh pynïoh kaba ka pyrthai da dei bai ïa kane ka thaw thiah aiti ha hospital. Tang ba kane man ba nga ong ba dei ki kyntien ong ki kane toh ka kam ko poi ha jingma. Kane toh ka kam pynïap bru. Ki leh ka kam pynïap bru. Dei ba ki lok ki wan nong nong ki wan tip. Ki wan tip ïa ïa em lok tala ha te wai ki. Wai ki na PWD ni lai. Da ïa ka kad tnat ïa ribbon kan wa sipil ïa te ka kep tala kan mit. Bo jingma ba ïa ki tu ki lok ki wan na nong nong ba toh ai thai pun. La jia ba ka man bai so khon. Ni ki na chnong la be ke pynler de wo i kha khon. Man na poi tu dau tala tden. La jia ba na so khon na plat hap khai khon na sok ka mun man. Kini dau ki jingeh. Ki wa phi la ni e phi ka por kani ka snem 2023. I ïoh trei i dei hok dei burom. I man i wo pan wo pa, i man i wo thok wo sukor, ka mo thok kini ki bidon ki party. Da la pai ini nongshong ïaw ni. Da slem kani ka Ïawmusiang ka project ka dep leh. Ka da tong dep da don nu. Tang wa mem ïa ka bynda. Dei da pani kani ka kit kani ka kynti. Sñiaw ba i ka lad. Da tip ba ba kani ka project. Kani ka scheme ka wan na ka Ministry of DoNER. Em ka e ki le tylli ki installment. Kawei ki installment da dep shna da ïeng tang kren. Sa ar tylli ki installment ba dang em. Em ba chem litho. Dei daw ngam hai jingpyrkhat ïa nga. Dei ba ka NLCPR wa ki non-lapsable central pool resources. Ko to ïa kani ka sanction. Ka timing ïa ka, ka timing ïa ka da san snem. Mut dur kani dang da lap da kut kani ka scheme. Te leh bor bi ïa kani ka san snem wa wan. Nga ïoh thoh ki lad luti na ka state scheme. Ïoh pyndep kani ka Ïawmusiang, ïoh man sian da ka ïit ka Ri Jaintia, ka ma ïoh kbai tu kbai mynshuwa. Ïoh pyrthai ïoh pyrthiah. Kani ka chnong ka thaw wa mia ka nga. Ïoh lai phi chong nga mi ki trop, ki trep, kyndok kyndiap. Ïoh lai phi no slam na ka ler. Ïoh lai phi no pia. Ïoh lai phi no bing. Ba bam ka ding man ka por. Kini daw jingthrang ki jingangnud i. Ole kani ka project ïong Ïawmusiang. Paralok kani por nga poi ka jingkyrpad. Sñiawbha. Sñiawbha mynsiem ai ka ka vote. Sñiawbha ha mynsiem ai kini ki kyntien ma ba kyrpad kyrpad. Ïoh shitom jingmut, ïoh shitom jingmut. Hawa chong ïa chong happy kam ni ki trep kyndap kyndiap. Lai tu chwa wa kram, lai jnam tu wa khmat ni. Ile lai ni khmat. Ïa ni pait pla bi ngai leh lai. Re wa lai wa li pait. Dang em ni jep apo ni em ni. Ïa dang pin. Dang stui. Da sma tung. Wa dem ba wa dar le ti ta ïa da sma jin. Ki srok luti sngkeng. Paralok. Ki jingkular ka san snem. Wa da dep. Ki u bun. Ki jingkular kut chait. Nong tanar, nong tanar da wai bneng kular ni. Tang wa man kut ka san snem mem i. Paralok kini lei em ka plan. Ka UDP em ka plan wa u chna ïa u srok ha ka lain sawdong. Khamtam ka chnong Jowai ni ïa u pynlait ka road ka chnong Jowai ka wi ka srok ko heh. Ïa u e ki connectivity, ïa u e ki link road ko join. Cha ki wi don ki. Chong to srok nang wa kani ka khynñiah khynra ani ïa u lei ka ma. Ïa u lei chitom bai da kat chulai. Kat chulai am kam rani chla tynbo ami chikynta chwa. Ïa u poi ïa por bu. Kini do ki jingeh. Ki drainage system, ki doi ki wah, ki to pynchna, dei bha dei miat, ïa u boi ki hum pipe, ha ha kylleng sawdong ki bynta jong ka shnong Jowai. Khnang ba ïoh lait ni smai kum ki footpath luti syngkien, lada lai shi por shnong de, wow lai da sui. Da piah da jet da pra da waroh.